Ku Blei pi baro ki paralok parajor ki bape yakni ka program ke jongi. Bat kumjo ki para benget ki jongi. Ki bape yakni ka program. Ngi ngau kemen shisha bengi la banyo yakni ka lat banya sam yaktin ku jong Blei. Kamtam yakni ka quarter ka bathamai ban pet ban peleu jingmut ban ti jeleu yaktin ku jong Blei. Di shwa bingin sedang aku aban ong ngi ba lasbon ban ngau ba ban duai shwa bingin sedang Tengin duai Blei pa jwa beneng so ben aingu ye me ablei ye kajing bai kajing it ye kajing khu ka jong me kajing khu ka bem la ai ngi ka sing blei na ba da kane klimat ablei duai ba men dan kat lang ban ngi atrai kane ka kenta ka ba ngin yo ban ye pusan ba phlu jumut ye tin ka jong me ye ka khubor ka ba ka jong me ka me dan ban pen ngau ye ngi iwai pai wai duai ba ai ba ngin la ban song thu ba ayo men sim kho jme bon ye lam ye ngi ba la ba song thu ba chimpang ye tin ka ba ka jong me kine baro ang duai ka kerteng khun jme Jesus Christ men ta ba shubam jukut ro amen amen ku Blei shbun ba lasbon di shwa bingin sedang aku aban pin itu iki paralok ki jonga ki badan lang bat ngah ni klipmat ki ban ya peleu jingmut lang bat ngah hak tin ke jong Blei sha kaliang kamon ke jonga i ba lasbon nang ta sha kamon ke jong i ba banshan ba sha kamon jing ba banshan ba Ebenezer di kenang banginum penjelan tan ya kapor nginya let wood sha ke bangi dei banya peleu jingmut hang ni sengi dingin pet hang ni ya kalendong ke baar ko ang kidak Jong ka Jinglong Blei. Kidak Jong ka Jinglong Blei. Ya ka dekot spelendet la shem na uyonis kalendong ke bakat wei ka dekot ki ba alpusan berat pundriu ko ang. Ujisu ula ong haka ngalong kata ka jingmi ipat. Bat kata ka jing im. Utau banget hanga ulayap pun yo im. La uyap pun yo im. Baru breu baro ubaim bat ubanget hanga yap no lanu hanget ya kane ti pila ben i hang ni ujisu ubo i ka jingkeli hagani ka breu bat uong lara kanget ni em ujisu de shisha kunjo Blei ti ka Bible ka kalapatay shay bu Jisu Christ ulong ukun bam jukut uwei bat ukupa baru bela syapen hiar baru bela klem tau baru Jisu ulang sisa utau ubatau yaki baru lada pipet Yohanes lenong ke beningkong kidekot iwe heduk kat lai ketren kata te pilap ni hang ni ba Jisu uladon naduk menshwa bat Jisu ulang rekat urukpa harajing penlong yu brio harajing tau yu brio bat watla kataru udang bat hi ke Jinglong Blei. Bat ke jing shisha kani ke jing shisha kalong ke bakongsan yo Yohanes. Namar Blei kaya tu iki kamba bau Jisu. Ula pendon kam kat bau udang don hagani ka pertai. Akapor udang sa ni pertai. Hendrei Jisu shim la yarok tang yala di ben ong banganga di kunju Blei ngala bane kumni em. Udah wan shisha daga jing sngorit. Bat haka joko por ula penpau ke Jinglong Blei. Kata ke jing penpau Jinglong Blei ki senrang ki jong uru bonsin ki artatin. Nrei Jisu la bonsin ula penpau kata ke Jinglong Blei. Lingba ki kamba ki ba ule. Te ka jing hikai jong kani kata yau ka pet ya likely ki dak ki ba crowd tam jong ke Jinglong Blei Jisu. Ka ba pela kalong ba haman laki kep neka kep don ki breu ki bamnget ye ka kamba ne kim sngoto ye ka jingmut jang ki kamba pi wada ki breu ki dang don ka jing atatin ki bo ki jing keli te henry wala kata hatu Jisu ula sange men le ki kamba em Jisu klem sange nang ye persang ben i ki breu bau de si shauta masaya tingin le siya ka sigi baning kong ko ang ka jing sa bam ye ki san hajar kan mau ko tu jing tu kana ba Jisu ubsa baru ai ba mi kisan hajar
Kini kisan hajar gidi tanggi senrang rang ba abriu. Klem ken shu iki kentei ne ikhlung. Lara ken lang mut kan palat ya ka arpo mut kibriu. Tihang ni kani ka jing besar jung jisu ru ka kedau bat ka pen ishai ba kata ka jing le niam kala hajan. Ka jing le niam. Ti ka di ke ka pen kan mau ka jing pelat ya ki Israel na Egypt. Entah. Ukun lang brot jong jing kawai niam. Kala shim ya jaka jong jing yop ukun ningkong. Ka kedau kani ka jing yap jong kun ningkong ka kedau shisha yu jisu. Ba jisu unsa wansang ni pertai ya u ansa kenya. Kenya lang brot. Te ansa pensitom yu he haloding na. Te mdei tang tabale an pensitom yu jisu na mau hapkit ya ka jing kia ka pop ke jangi ki benriu. But ka jing bure jangi ya ki aka na ka mat ke jong Blei. Te pila bini ni ba ka jing tip bamnia ki babon jong kani ka jing ya to kana ki bo ya u jisu ha ka jing ya dei bat u Moses ha ka Exodus. Ngimdan por ban ti jeliu sha pang ka to ndeng la su thu hi kat kum ki jing ya to kana. Te ka por jong kan niam ka jing light ka do sha ka jing pelai im ka ba crown na Egypt kan mau ki kon Israel. That's ki sa marau me ki hak ti por. Hendai u Blei udon lagi jong ki lat ki ti ban pelat ki leng ba u Moses. Te u jisu u keu sha ulum. Kum ba u Moses u keu sha ulum Sinai fikan ma. Fikan ma tu jing tu kana te yang ni la penis riem yu jisu bat u Moses. U Moses ru keu sha ulum. U jisu ru keu sha ulum. Nang ta u jisu u tenjo yu Philip. Kum bala tenjo ki Israel hari khlau. Te pila ni ini ter kini ki kedau shisha ya ga Jinglong Blei. Kum no bo Blei udon ta ka borban besar. Ta ka jingbam mensi ga jingbam Jinglong do. Ga jingbam mensim pakan jam mensim. Te ngin lek mentawut wut sha ka singi ka baar. Bat hang ni ka kren sapang shisha ulong unong ya to lupa. Tinga kwa ba iba lasbon. Ba pin sngop ha pen sha yagi ya kani kamat kendiat kenang mengilak mensungguh tu. Khasi ke baaru ka kran yang ispang shisha ulong noi tu lupa. Te yo ni selong ke bandre de khot paket sao. Hadin ba imam mila kran yang ispang ka jing besar ka jong jisu ke san hajar ngut ke rang ba. Bat ke we de ke mcham la khain la henre la bu jing khain tang ke rang ba san hajar ngut. Te hang ne ki pai ba ki dan ban kran. Hau yo ni selong ke paket nong ke bandre de khot paket sao ko ong kom ne. Anda kita ki beri ki layo iya kata ka kamba ya ka bau jisu la le ki layo ong une ulong shisha uta nong itu lupa uban sawan ha ka bertai kene ke jing ong ki jong ki pai ba ha ya u jisu te dangi pai kene sabat school ni pet kendiat je ka sabat school ka ong ne ki nong juda ki layo kemilenti yo mesaya ubakenja bertai ban pelait yaki na ka jingsha la ben jong ka hima rom ta artli ki ki ba tam ki ba ngiya kendo ha ki thma ki long ka jing ai ba me ki sipai pat ka jing sumar ki ba min sao bat yaki bayap la ong ba da ki kamba jong ujisu la pen i baula ban le yaki ne baroar henry kamde na kata ka daw ba ujisu lawan ka berthai pat kata kamde ka jing thmu jong ka kamba ka jong jisu te ha ka jaka kata ka jing tho khna chpang ka jing ai ba mi ki san hajar ngut kala ai ke lat ben peni nuksa bo jisu long ukpu jong ka jing em dangi pe ha yo ni snang ban rew khot ka ba ar phen rew adu ka balai phen rew ter dangi pe u jisu u pen ithu yela de ba ulong ukpu bolong ukpu jong ka jing em but u Blei hi lawan hiar na benang long ru bat ngalong ukpu jong ka jing em ulaong uta bawan hanga om than lana ru yo nils nong ka balai preu de khot ka balai san hadu ka balai phen reu kene ka kran te kene ka long ka baning kong na ki hinru tuli ki jing ong ngalong ha ka gospel yo nes ha ka ba ngalong la penya dai bat ka to ka ne ki kentin ukpu jong ka jing em yo nis nru lai san bat ka jing shai jong ka perthai yo nis pra de khot ka bakhat ar kherdop
ka ba ong yo nis long ka ba chpau khot ka ba nhau khandai bat long ka ba khat sao khot ka ba nriu te ka wei pa ka wei na kene ka kadeu shai ka kadeu sha ka wei ka jing sha ka ba kong san chpang jisu ki jing ong ngalong ki kadeu biang sha ka exodus ru long ka balai ha ka ba Blei upen I yala de ha Moses kum tau ba crowd u jisu long tau ba crowd Henry ki briu ki la du na ya ki ne baro ta ni pe chu ang ne ka spas ko dong kum ne ka ong ro ngi kum ne ki do not bam ngau hun jong ki la kli balai la dau jisu la ban le ya ki babun ki kampla kum ba ki la sakhi la ban aya ka jing ko jing kya ka bor ba ka spa ha ki ben ru jong baro ban pelai ya ki na ki nong pen stam ben jong ki bat ban kentiu ya ki sha ka bor bat ka buram kene ka de jing kli jong ki pai ba balai ba jisu la ban le ya ki ne bat ka jing sha ba ula kam ba long nong pha jong Blei bat pen ban ula ken tat ban long im Israel kalong ka jing mayan ka bakim la ban song tho ya ka jing tai jong la batai bakla bun kila pen kot ba nut ban pen scam ya ka jing dawa jong namar ba uhi artin chapang ka Jinglong Blei jong ka mission jong kene ka de jing song tho bakla jong ki breu ka jing batai ne ka jing bom song tho jong ki ya ka bor ya ka ta ka mission ko jong jisu aku aban ya sami pi khandiat chapang kumno ba jisu balai ba jisu kan tai ya kane ka Jinglong sim ya kane ka Jinglong sim haba ki breu ki pai ba ki terwa ya ngi pe ha u halong ka bakhat san jong yo ne sin reu ka ong kom ha de khot ka bakhat san ka ong kom ne namar kata haba jisu latip bakin sawan thung sim ya da ka bor long da ka bor ulakin ria apat sha uta ulum marwai ulakin ria badolait marwai hi te hanang aku abani thu ipi ka daw hane ka balai ba jisu tre ba long sim jong ki Israel hang la ong ba namar dangi pe ya mission ko jing jisu ka dai ban yo ya ki hima bakan jabnang ya ka bakan jado jong ko perthai ngila ban syam kita yo ni senang bakhat pra da khot ka balai kan reu bat ka baar ban siu spa ya ki breu na ka jing ban jong ka pop ngila ban syam ka ha Matias nang ka baar pau da khot ka baar pu pra bat ro jisu ka jing wan jong wang ne ha perthai ka mut bon le la ka jong ka jing so tho la ka jong ka jing mun Henry ban yat kat kum ka jing lam ukpa jong ba banang ila man syam kita Isaiah nong ka ba san pulai khot ka ba chpau hadu ka ba khat ar jisu kun tai ban long sim ka perthai la dangi pe ha nong ka ba sau de khot ka ba pra bat ka ba chpau jong Matias ru soitan hang ne open show yo jisu ta ka ba ong ngan ai hame la da medam ban mane yanga soitan ushalak ustad ba uterwai jisu ya kane ban long bahalor jong kana pertai Henry jisu utip ba song thu ya ka ba kupa jong sai song thu ba ti ukun tai ya ka jing ban soi jong soitan but ban pendap ya ka jing thu lu paru la ong hau Isaiah san pulai but hau Hebrew nong ka ba pra da khot ba nrua du khat lai ka ong ba ban na ka banta ka jutang ka ba thamai de na mar kine ki daw ba jisu tre ban long usim jong Israel jisu kun tai ban long usim ki Israel usha kan tai no haki babun ki breu dai usha kan tai ki babun ki breu na mar balai kun tai ya kata ka Jinglong sim ka perthai baru nama ka jing bat hok ka jong ya ka hukum ukpa jong bat dia ka bor bakan jab nang ula sya sa nar pnano la sya sar nam phano bat habang i ka ne hato jisu ula ram jisu im salaram ula job bat ula long sim menta kalong ka ek ba so tanat la dangi kalong ka ek ba tanat ka jing yai lenti ka jing im ka jong jisu te hang ne aku aru ban sam ban kentu khndiat ba mengiru kumi Kristan ladangi pej hakna sebab skul krenangi ladangi pej ya ke bangi yo batang sipor induk no ke ban sawan ya kata ka jing im ba ka jam sim ka ba ka jing im ba bam jekat te kat bai dang im ban yat kumi Kristan hang na sla parthai
kibun ke jing ke bang kendu ke jing kamet ke bom kuai bam khia ke jing pang ke jing storm ke bang kendu ke jing le hang nang tai ke up down na ke ba teng ke balong hiar ke kiu ha ke jing em ke jongi teng ni sngodu jing kermen ba teng habang ni duai ni teng ni myo ka result ane kata ke jing kerku bat ke bang kwa im la ban yo teng ni du jing kermen no te habang ni pet je kena jing im ke jinglong ke jong ji supat shubun ma uru ha ban mat de ke jing ha ban mat shubun ke jing syak keren ben ke jing syak kan tat lagi ben reu ke jing syak kan tat henry sham la ram ula job ula yo ye ke hima benang yo ban long sim mentah benang te mangiru kan bai de im sla perthai bangin pet ya kata bangin nam pet ya kata ke jing im ke batang supor ne ke jing yo ke batang kendia de ke batang supor tengin pet ya ka ke jing im bakan jam sim bat de ke jing im pam jakut kat bai nang yat lenti tengin yat bat fokus bangin pet ba ya ke khmat ke jong jesu in pet ba ya ke dur bakhoj ke bom don pop ke jong jesu wat lang im hanes lap thai tengin yat bat tengin long kita kristan kiba yai pet ya ki khmat ke jong jesu bangin bot ya man la kapor habang iwan kene ke jing du jerkemen ke jing ke jongi bangin nam pet ya ka rei bangin pet ya ke bangin sayo ka ban sawan kat bangin dang em blain ke khoi fi kulish bun balas bon em tak jing batai jang pi sepang kumdo bu jisu de shisha unong itu lupa uladap keren babun wala katar bon ki artatin tingin na siya kasi kabalay bangan ongi ba bansan ben batay sepang kajing pin kia yo breu bamadla kani kadi kaway sa kaway kajing itu kana ka bible kabangi ha jing shisha ngila di bentip kam jeli tamba mlilay ngila ban yai ti ya ka tin ka jong blai bangin kam sngow thu ha tingin ngin sedang siya ka benta ka ba ningkong ya ka jing pin kia ujisu yo tu breu bamadla taw kablay sibun hakane ka sngi ka balai bangi page pang kane ka banta ka baningkong ngayu i hakane ka banta don artli ka banta ka we ka jing klumar mar ka we ka jing penchai ka jing klumar te ka jing klumar ka long ba kine ki sanran jong jisu langi page ka long ka ba khandai ka record ka ba khat ar ki sanran jong u te kilai clear u ki ong ko kan rat u e u ba bala le pop ne ki kimi ki kapa jung u bala khamat la ye u namar ke jing klumar jung ki kelong ba lada une ubri le pop la ne kane ka pop jung ki kimi ki kapa ba une ubri la kelalong ba marla gumne na du banakha te justu jubab dekat jubab ke basai dekat bakalan justu jubab uang kadai justu te ulaya thu une sham la le pop lemne ki kimi ki kapa jung u henry ba onyo pen pau ya ka jingle jong u blei ha u ka de yanga ban tre ya kata ka jing tre bala pha yanga kane kam de ka pop jung u breu la ne ka pop jong kimi kapa te ka history ro lange pet ki history ki sibun ba ka de lada unu breu ule kana kono basniu uyo ikine sibun ba ki jingpang te kalong ka basisa ki don bun ba ki jing thu khana ka bible ki jingpang yang thuli bun ba ki breu ka bale kam sniu handai une breu dai ba udai breu bale pop la ne ki mi pa jung u handai ka dai u jisu ban i ba ki breu ki i ya u jisu leng ba jung u leng ba ka jing le ka jung u rang ya pedro hangne na ka bible ka ai ka jing hikayat ngi ka Lukas kelenong ka ba sao bat ka record ka ba khat prau ong mensim utrai hanga bat ubala pensle yanga kad ba yala pia gospel ha ki baduk ubala pha yanga ban penbena ya ka jing phla ya ki bala set bendi bat ban penpej pat ya ki ba matla tangkane hendai ki don sibun ki jing penisa ba ublei uwan na kamta kitu ki baduk na mta kitu ki ba marla man penkhia ba ngi ki breu ngin yo i ya ujisu leng ba jongki te hakane pat dang le pet kane nang pet ka story hane jong ka bible ngi i ba ujisu ula na khande ula bia khande ula ta khmat jong i jong ta breu bat ula ong tu breu ban le sum le ta khmat le ta khmat lo yu i pat te ngi i shibun
Hakino kino ke benta kum hiju ke ba benta la dadon kino ke jingjia ka khupor ka step ha. Ka prang step ba tahandin kato karne minit kle banalut ki breu. Eki. Te hakene kini ki parasi ki osngau kane ka jinga tu khana. Ki osngau kane jingjia. Tindak li osngau kila khot uni breu mat kila benya une. Ba kumno une ubreu penpet ye khmat jongmen mar paro kila ui per kila tip ba unla mala nadu badangkha. Te une ubreu le thu sai. Ba une ba khot ujisu ula bia khendeu ba ula khle ta khendeu dang bia ba lo ta khmat jonga ba ul ong nga ban lech an pata te harin tang la ui. Te kine ki ong ba nak le war benya mano ta ubreu meno ule gilai siam ba dai hakasni sabaton ba ule ekane. Tindak belai siam model sing sabaton ki ong ba une umdai ubreu jong ublei. Nada udai ubreu jong ublei kumno upen kenya ka sabaton. Te kim tre ban ngai jane umdai ubreu jong ublei ber kum ta ter. Te na pedeng jong kine ki jing ka jahang nerun ha pedeng jong ki don par ki boong ba ada umdai ubreu jong ublei kumno ula ban le kine hikam phala kam ba ha ki tu ki por kim don ki breu ki bale ikam khala ba le kam phala hendre kim don par ki bale kum bale bu jusu ba itu ki breu ki bala long urlong ki sana du badangkha panla pan pe ki khmat don mano ru bale kum tu te na pedeng jong ki don kine ka jing ya ka jia te hendre kim ngai u ba udai u ta u blei ken ta unong pen khia ting da pe ki por ki menta ki ai ka jing snang mang yo hang ne lingkot kolong ba une ba matla u kham yu isu u blei da kine ki balong ki breu ki jong u blei ba ki ong la de ba ki breu jong u blei ki ba de ki breu jong ka tin ka jong u blei ki kolong dum pat ya u blei ki pen matla no e ki u blei der ki pen matla andre ka jing le jong ki ka jing long jong ki ka jing persa jong ki ka pen matla e ki ban yu blei te kane ka de ka jing yu ba bon ki tu ki breu ki ba ong ba nang ek tin jong blei na tip hai kane balai pp1 batai nga ki tu hi ki breu ki ba matla ban yu ya ujisu da ki tu ki breu ki bum tip ai tang shu osngau tin jong blei ki pedang ki de ki tu ki breu ki ba yu ba ya ujisu te ta kane ka bangkot ngok ban ya sama kane ka bentak ban kong ku Blei sibun ba ban san nga kwa ban yai beteng ye kani jing pli jing mut sapang kani jing bin kya jung jisu yu tu breu ba matla sa ka benta ka ba ar tingang wa kali Ebenezer ha no ka dot philap ban sngu thu pat ha na ka liang jong pi ya kani ka ju ka jing ye thu kana kumba I banshan ila kren ba kito ki breu ki parisi ki mut ba ki kam yala de ba ki de ki breu ki jong blai hande hapok pat kim tip ba ki la matla uto breu pat umlong ai umte bai ai hadin habot ngyo I ba kumno ujisu u la pen khia no yo pat u yo shisha ye kata ke jing pen khia ke bapura yo I tang nang ne u yo I ru na dot not how yonis khandai gal nong khanyau hado khat life so kadon ka jing kli hang ne nong Sabbath school ko ki ai ki jing kli ki ba ki nong yalam kila kli bat kumno uta ubriu uba matla la jubab kini kinong yalam ki kli yauni ubriu kumno uyo ye jing kli hang ne namar ba ujisu upin khia yauni ubriu hagasing sebeton bat ki Kenya le de kam le de ba singi sebeton ka de sing ka khoi bat ujisu umdai ban la ye ne kam bat ki mutru ba lada ujisu pun khia ye ne ubru hosi sebeton kin yo dong kin yo daw bat kin yo daw ba ban ong ba une umdai ublai nama ba kumno ublai pun Kenya sing sebeton ublai umla ban ba Kenya sing sebeton bat lada pipet Nada pipet ha dekat ke khatra ga ong Henry Yonis khandai ga long dekat ke khatra Henry ka ong khang to Henry kita ki jiu kim ngai shapang jong u ba u la long matla bat ba u la yo pet ki khmat tat onda ki la ya khat ya ki kmi ki kpa ki jong uta uba la yo pet ki khmat yo I haba ujisu upun khia yo ne ubriu jisu umle tang nagada tang na bata jong uni ubriu ujisu ule kam tam na bata ki parisi nang ba ujisu ukwa ban pen wai no I kita ki khmat ki ba matla jong kita ki parisi ki jing matla ka ba kenjaman sem ka ba ki judon namar ki jumut halade ba ujisu un e tang yaki tang itu ki ba tip chipang jong o yaki tu ki bam putip chipang jong o
kimut ba ujisu untrit ki kum ba ki trit ya kitu ki bro ndai ujisu umlang kumta ublai umlang kumta ublai u itu dia baro kadau ka ba ujisu pun kia uni bro ka ba kadau kan kang ngadai ba ujisu u yo tu bro ba ujisu u kwa ya kini ki bro ki farisi ba ki sadusi ban siao tu ba ublai haba u ya ki bro u itu dia baro gospel ka dai ya baro mdai tang na bata ki adventist mdai tang na bata ki Presbyterian ki Roman Catholic hendai ke gospel ke dai mata ya baro ujisu udai mata ya baro but ha ga jing shisha ba ki kin plena ikmat jang ki hendai kumno ki la ga tu ga nong ga khat pra ki let no sha ki kime ki kpa ki jang u ban penting kena ba uni ulama la na do badang kha dia ki dai ban plena ikmat ki jang ki hendai ka pendom shushu yaki ka pendom shushu yaki balai ka pendom shushu yaki ka daw ba ka long ba ki pen ka daw no ki mut ba ki dai ki bru ki ba ki pen sarang ya lade ta lada pi kwa ba ublai unle ka kamba ha ga jing im ga jong pi lani ha ga jing im ga jong nga ngim dai ban long kum gis parisi ngi dai ban penjam na ka daw no ka jongi ngi dai ban sneu kita ki bru ki ba pop tam anda ngi sneu bangi long kita ki bru ki ba pop tam ha gata ke rukom ublai ula ban le bon ki kamba na bata ka jongi la ngi sneu bangi long halor kumno ublai ula ban tre bat ngi ngi sneu ngi long ki ba halor ublai tat lada onda ngi sneu ya de bangi le ngim don ai bat ngi sha na ya ujisu ba un tre na lang ba jongi de ha gata ka por ba ujisu un la ban le ki kamba ki jong ha ga jing im ka jongi kadai shisha ka long ka ba dan kamba yangi kum ki bru ki ba im ha ga sing ki ba khat do mata ki por but lada ngi pe chu ha yonis khat khandai gal nong ga khat ka ba life of sa to ngin pule kum nu hang to ko ong kila ya tho bat kila ya ong ha u la kha ya me ha ki pop suda te mi hikai ma me yangi bat kila ya shop no ya u shabar pi ngadang mut kini kisari si kin yau i henry kapen matla shushu yaki kapen ma hang ni namar ba ki ong me la khai me hapop but yami don lat la khai yami ha kapop sudah te me hikai ma me ngi ki ong balai me hikai ma me ngi pi teng haba ngi pen palat iga dot not ke jongi ublai use de ki wei pat ki bru ki bam ju timit yo but anda ublai use yaki tengi ngin long kum ki parisi are kum no kum tha ngi la ju tip yo ni ublai na dok mchwa balai umlai igini gamba haga jing im ga jongi haga jing im ga jonga te ban pen bangi kita ublai use no yaki to ki bru kenang ba pen pet yaki kmat ka jongi ladang ngim snyau tho kata ublai unle kumba ule ya uni bru haki parisi but ladang ngim snyau tho hadok kata ro ladang ngi dapan ya ka dok no ka jongi ngin tim ya ublai bat ngin tim ya gitu gibru ke ba ublai use ni ublai ya kamba ka sungu ka jing im ka jongki kalong ka ba ka ba ma hagini gi singi ka khado ai ba ondangi i jan nakat bagi dang jan siga jingwan argasen ka jong jisu ai bangin long kita gibru ki ba khen new yela de bangi de gibru ki popo bat ngimlong ai bangi dai ban sha ya ujisu ban im ha do not gajangi but ngim new silang kmat ngim pet ya utai ngim pet ya gatai hendai ngim new sha ya lade ngim pet sha hado gajing im gajonga kalalong ne em hado ujisu ula amam ne em gi pop jonga ashwa bangan pet ya gibai tangkan ne ai ba nginong kita gibru kiban ya jan kiba yai dan kat batu jisu kenang bangin tip ya lade bangi dai ki biru ki bapop la ngim tip ya jisu la ngim tip ya jisu ngan ong ipi ngin dong bai kita ki biru kiba sneu hok la ngim tip ya jisu ngin dong kita ki biru kiba sneu red kumnai umbai ya ke jing pakia kublai shibon ba benzen nam ta to jing batai jong pi ngathrai ngi las ngo tho hi ya ka benta ka ba ar kumno ba u jisu upen kia itu bre ba matla ka jing matla ngam dei na ka jing matla do ka re ka jing matla men sim ro habon sin
haki kep ngi kum ki briu ngi long mat la haki tu ki de men tangin le sha kasi ka ba khadu ka ba kran chapang ka jingmi ipat u Lazarus pi kan ma yu tu ji tu khana ba u Lazarus u yo apang hapo Bethania mangta ja ayu yu anda ulai apang dan syuk kita wai ki balak ban pen kia ayu hadu bong dayap no te ken mau kita ki por anda layap anda la ubreu belayap kile amno ki pensle kita pensle musla kita pensle lu kita ki dawai kita ki rukam dustur jeng ki Israel kita ki por te kita span daga janli bonsin pinapet da kitab ki muslim yaki bala yap ki span yaki take kumtu ti hang ni pila bani iba yo Lazarus la span but la span yu hakata ka durba unum la asu ben tangin mo la te yu but hakan ko dur ki tap yu la tap yu daga ni rukom yangi anti thleu ha kitu ki por jong ki jiu ki ti yu lom barit kenapa kinci yu tap kumba tap yu jisu hakapor baki layap kan mau na te Lazarus la tap bat ka Mary bat ka Martha ki da yam pat jo no chisana mar balai ba ki dan tang tu para senrang tang ma uhi te hadin pat jayu te kumno hira ki pha khubor shu jisu ba u Lazarus ulayap u jisu da ngau diau kumno ken tau Lazarus tihang ni haba jisu la i ula yo ngau ula ong kani ga jingpang kamlong shaka ban yap ndrei na ga benta ga burong ublei ban on pendron burom yo khun ublei daka wong u Lazarus u yo thia anjing shisha hang ni kamar tha ka omno kumno fin ong ba yo thia ha la sau sngi pura balatap yu jisu hadin sau sngi la pi play ka met yap kan sama dei na dei ni pila bani iba anda u jisu ula poi hang ta ha jaka balatap yu Lazarus baru ong ye gitu kibriu tu pentelun yu tu mau baru kibriu ki pe yu jisu ki yang uni ula bit yang pak telun su yu mau ha ba ubriu la da yap jisu hukum yang pentelun itu mau ti pila bin i hang ni bau jisu haga ni ka por ukwa ban pen i ya ka bor Blei ka jong u kenang ba kitu ki briu ki badon ni ka jing artatin ki la ban yo i ya kata ka bor Blei te jayu u jisu le amno u khot yo Lazarus nei bishop un khot yo Lazarus le amno u yam ngatarai ka nusin jisu yam haga por bu pe ya ka Jerusalem bu ya bu shong haulor tu kada la lom pe ya ka Jerusalem u yam pa donot bat kani rega sakani ka we ka jingja bu jisu u yam anda ulayos ngau sepang ka jingyap jong u Lazarus tiang ni pila bini iba haga lanong ba khatwei haga da khot ka balai pupra ka ong lapen impat yu Lazarus namar kata u jisu ula od no pat halade ba ula wan sa kata ka jingtep te kala ong kala long ka krem bat ya u mau khang la bo haka te u jisu ong tu pleno ya tu mau khang ka Martha ka para jong u Lazarus ka ong ko try kata ula iutung asma hadin sausi asma ka met na bagani ka long kasi ka basaw u jisu ong haka ngam shim la ong hapala da pan nget pan yo i ka burom ka jong Blei ngap pan yo i ya ke ya ka burom ka jong u Blei hang ni u Blei u kwa ban pen pau ya kitu i tang kitu arngut para ya ki breu ki baker saudong ha ka tu por ban pet ya ka jingle pala jong jisu te anda kum tau jisu le amno anda kila kle bet kila pentelun yu tu mau u jisu kmed i kama jo u she beneng baru ong ko pa ngangu ye me ba meju yo sngo ya te ka jing burom ka jing ai burom ka she chok pa shwa te hadin ang ta ule amno
Ukot terketin ke bajam. Baru ong kumno kola seras tu. Mi no. Baru tahu belayap jayu. Ula ke na ka jing tep. Hilap men mudur kita briu. Briu belayap kensan ke. Ngam tep kat nungut na pi ki belaju pej. Haba kapor beki tang. Ya ka met yap briu. Ki khasi jongi ki ba dei khasi si tang em. Cita si sien ngalai i. Bakala keding kelah hem hi. Ke gitu met. Nama kelas aj biang gamet. Dan jing im syu tu briu jing sisa. Di pilak ben sutu, pilak ben mudur. Laseras uke. Badia ulat span. Balate kiti kijak jong u. Haru ko khamat ko jong u. Uang gum no jisu, uang kile lot nyok gitu. Kijing te. Batu un ai ba un late no late nyok. Pindah perkat ke Jinglong briu ni sau shat kai. Okay. Briu belayap un ke Sau kensan hadin sau sengi kalong ke ke ba. Pla. Sau shat kai ke belong pla kan. Di hang ni pla bini i ba u jisu u persang ban pen i ki briu. Ya kita ki parlok ki badan hang ta. But kamta mi gini ki ju bagi ni ki parasi bagi lak men sung tu. Ki dan kat tungut tu ki bayang kat ni ngut ki bayang. But pila ben i hang ni ba u jisu u don kata ka bor. Ban pen wan ra biang ye ke jing im ha u briu. But u don bor halor ka jing yap. But kum ta u jisu u pen dan kam ye ke kabu. Ban pen i ki briu ba u dei shisha u kon u jong u Blei. Ta wadla ka taru hadin ke jing pen mi pat u Lazarus ki dang don hi ki briu ki badang atatin ki dang ong haka Bible commentary akan mau ki ong oh yo udei ba le magic u jisu dei kumta ti phila ni hing ni na do bengi pule na do kajing pen pet biang yo tu bre bamatla kajing besar jisu gitu san haja teter gitu jing le pla jung jisu phila ni iba u Blei shisha u don kabor le jisu u don kata kabor Blei o kupaju un habneng ula aingi de shwa mengin pen kut ngakwa ban bo ini jing kli happy kinong pet bat kini ke jing kli kan kadi kumni kanungut nengi ki banget shisha ha u ngidang don ki jing artatin ha jing im jongi Shapang ka Jinglong Blei jisu. Te ngakwa ba pin pusan ni jing kali bat da pidon por pila ban kamen harum jong ni program bat nga kermen ba pila ngutu shapang ni galendong shapang ka Jinglong Blei ka dak jo ka Jinglong Blei jong jisu. Bat kanusin ngi kung ki Kristan ting ngi bo jing kali ni don ki jing artatin. Te shwa bangin penkut ngakwa ban ongi ba ban shan ban sungha ban penkut daga jing duai. Tong ya duai. Ame Blei ko pa pun boro sin pat ko try kena klimat. Ngisu ban ai ngu ya me ya kena ka kenta pemila ai hangi ban yo sngaw ko bor ka tin ka jong me. Kurku me ko try ngi we boro iba sngaw ni ko bor tin jong me bang la ban bu ka jibut jiperkhat jongi ban penon kam ka jing em ka jongi ko try. Yarap yang ngi ko try ka bang nang wan chame ko try bang nang tip shu ko try khambria chapang jong me bang tip shu ko try khambria chapang ka jinglong jong uboman kumno pun trekam ko try kham tame perthek ba manta ko try ba me mila jan man wan ko try yarap ngi ba man long ki break ba shum sung thu ba champang ko try chapang jong me ba chapang ka buit ba senti jong uboman map ki pop like let jongi ko try bang jai susi me manang jim jongi na mar kine borok ko try pan ha ka teng jong jisu thiang tam manta ba du atta bum jukuru amen amen